Namar ka jingbam pentrai kam hok ya ka skim RIDF, Araja Arpuway Araja Arpuar, Nabard skim, ka badai jong upat ba ka snong syakoi kuna, ka balam mi ru ka jing tharai sneu ba ka la bandan ka jingbam sap ka basyarkai, bat kumta, ha ka Arpuar tarik ukula lingkot Araja Arpusan, na kaliang ki pat ba hapo ka jingalam jong ki kattu kat dingot ki rang ba, kila lej ban ujor syau Deputy Commissioner ka Riboy District, u Abilash Baranwal. Habakran sikilat patay kubor ki riurang ba ki bekentup yo ba Barnabas Maring, uba Gabriel Makri, baru ba Kil Maring, uba Deiru assistant rang ba snong jong sakoy kuna, kila penpau ya ke jing kya halor ke jinglong jingman jong kene ke skim pat ba, hakaba kila kenoru balak bandan ke jingbam sap ke basyarkai. Syo kita irang ba kila itu ru ba katay ke jing pentrai kam torti ya ke skim upat ba kala pau pertai ling ba ke RTI ke bakdo ba ya ke skim la dab ban mang ya ke pisa ke balong si klor tingka na ke benta ban penroy ya ke snong jongki henry ke bas ngosi ke long ba ya ke pisa syam la penan kam kat kum ke jing temu. Syo kila itu baling ba katay ke RTI la lap ba ya ke pisa la dab ban pelat syaki nong snong ki balam mi kerteng nado nailar arja arfuar kat ba ki pat ba ki ba mi kerteng kim syam la yo satiai ke pisa. Kadi ka skim nadu baka poi hasnong nadu ba ki pentip sa hasnong kalong kumbo ong ki pai nong hasnong ba kim yo ke tip ka pati kena na kaliang ka office ki mon pensai ki mon batai wat ya ki kerjang ki yo na ka dor jong ki no ba ki de hok ban yo ti kila su wan teng kila su pon wonra da kan lis ka ba su prin manga ma phir kalong kum kane ka ba su long kum ni pe ba dan basany dan basil dan ka head letar jono kane ni prin mana ngilak ban prin ngilak ban thok kerjang jono ka dor ka amau ngilak ban thok ka bangimon ki wonra kum kane ka kot ha ko snong per baki wan pelong meeting per baki kot ni ta ki brik kan kerja ke adi pastang kane tak tahu ki nong snong jeng tuan ki ba kim sane ya ki brik office tang ki kwa ba kim pensai ba kim wan ya thu ya ka dor hok ka badai ka no teng kiwan kim khot ya bro ki badan kerjang ki badai ki leadership teng ki la khot tang ar lai ngot sau san ngot kom tu teng kim khot ya bro ti kim yo jintip ka bati kena ka basai ti nadu ka baki penan kam ya ka face ka benan kong kala don ka jing komplain ki nilai wan mi chapo office jong kasol and conservation department han ko nong po ki la wan komplain hata ka poro ba namar ni ba ka jing ba mi bet jong ka jing penyai na po office ti hadin bangi wan komplain ngilap ba kata ka pisa na po ka department jong ka soil and water conservation ka bade hok ka bade ben poi saki nong yo ka poi saki briu simet ka poi saki ki brik bam de ki staff jong ka office ru ti hajin ka jing pen bor jongi kata jing kenduk nong jongi urenjar na po office umben ser hap khot yo ta briu banda sabar bam de staff ru ban wan pan phai kata pista bat sa sam ni ki bade bedeng ni yo ka ka bagi skolo ngo hang ne ka long ba kum do ka pisa jong ka department na po ka pisa jong ka sarkar kan lipoi sa ki we ki briu bat habade ben siuru upha siu bat na kita ki briu sa ki bade ben yo ka kamut ba aga hapo department na sensar penyai kita ki briu ki bamde ki briu jong ka department si kata kadai ka face ben kong hak face ka ba arpat ni ibang ngim dan jintip mano badan kacang ru ngan su ong hang ne ha kata jing wan komplain jung ya ka face ka ban kong nama ka jimba ban mi bet yo kata ka skim kila don ru ka jing maham ka jing kran ka leng urumba snong bat ka tok ne ki briu ki ong ba de bangi komplain nama ta ka jing ba mi bet ka skim ki ong ba ka snong jungi kanam yo skim su hadu kata ki kran te henry nga ong ya ki om de ka jiwan komplain jungi na ka jing ba mi bet gaji penjai bet jong ka skim na po ki department bakamuan ka skim ka jing bemuan jong ka skim sa kisnong jong ka dei namar ba ka jing pedan kam bakla ka jing yalam bakla jong ki kum ki romba snong ne kum ki badai pek ki ba don ka jing slit nam ta snong ti hakani ka ba arpat manta ngi poi wan komplain hang ne namar ba ngiyo I kami ka report ha ka jing file RTI jong iwe ba ki pen I ka report ka baong babun nap deng jungi ki ba mi kerjang kata ka report ka long ka ba manta don nap deng jungi ki ba hin jong aro ki ba mi kerjang we bri ba mi kerjang udon ban pentre kumbalai arteli ki project tang ba kimia thu pat manta kimi laiterli southly project udon kerjang ha ka report kai
Henry ki batai ba udok yo tangkawai nuksa mendatang ujar udan hani ujar kat kum gi batai jong ki nadu ka bangi tip man kanya ka yo tangkawai kata ka water harvesting ban den ban penlang Henry uyo ru ban sna kanel uyo ru ban penhe ka pathar de kita baru ki klam yetu ore kita baru kat kum gi pen i ka tar ko balengo ba katal adep nadu arja arpa arpulai baru kita kikam Henry kata amdai tang baki diap ni bangi don kertiang ki badon kertiang hakum kata ro kim yetip kum kata ika bangi bas ngelungo syusyu akan pot ba ki pen i ba ya ka kam la pen trei bat ya pisal asiu sekta ki vendor ke baki ong kat kum ka jing kali nga i hatu ke ba itu nong pan RCI pan ba ban pan ka detail jong kinong yo bat ka jing siu jong ki ya ka transaction shano ki siu ke pisa na kata kata project kata ki jubab ba kala include kata ka transitmen baki ka transfer visa kala include hangta habangi pe hang tangan ong yepi kim don ki we ki ba ki don ka tok ne Henry ki ba bun baro ki dei kim dei ki badan nasional jongi bat ki bam itu re menta basa kartiang ha ini ba aru ki ong balak siu ha master A master B tang uta master A master B ine im itu im tip re dengan asu kenang ka hang ne ngasuk ba ban puleru baki ni gibriu lada pidon ru ba pien tip de se hasno dengi de kine gibriu kum don ngam tip kidon de empat sawe ru kumune ngan ong yepi kum kane ka project ka bali bensina kum ka project jong phal makri bat elbina makri don hane ine kane kiyo namta kane ka sisi irrigation wayar bensina ka pisa ka basaulak nyo po way hajar nyo spa ya kane ka pisa kipen i balak su hau ni biju sok kwai so biju sok kwai nga solungo ini ro itip ha iwan ne idon mata hang ne pe ini susah akartang ya ini to kata ka we nangta kania ka we ka sisi irrigation jong tany maring hakador ka ba arlak lah hajar nyuspa kani pen i bala su ha julan makri ro mar eh sunang ti nangta ka we dul maring Anthony makri chimi makri kani hakador ka ba arlak khat pra hajar kani la ong la su hani lawlang do era po choti kawai ka skim jong John Makri kani benchne kani ro ka kanel kani sisi irrigation wire kani chilak ru hajar chispa uni John Makri udon atli ka project buyo kaju kajak project kade ka sisi irrigation wire nomor basipo ujo chilak ru hajar chispa bat kani ka woi pat project kada ka sisi irrigation wire kani ka ba arlak khandai spa or arlak khandai hajar lai spa kani kanumbar khat woi kemud arterli la ong la su baro gini la su hani ulung makri eta woi ulung makri pasnong si tang umar rep la kali nang tak kani ka woi ka chimi nong chili ka project ka sanction ka ba chilak nyo pesan hajar art spa la su hani mai chel makri ini ru bamar nang tak kani kawai nam taka irrigation canal ya kartian house steel maring kani ka sanction ka basan pusan hajar ruspa la su hobi joy seliang ni ba mar chinong fi ni palma kri biang ka sanction ka bachilak ndru hajar arspa kani la su hora palma kri martip kani rawai ka ba utany maring kani ka sanction ka ba nyo pusan hajar laispa la su hau jibortado era pa chinong fi yang tasa udul maring Anthony Makri, Gabriel Makri, Chimi Makri, Diu Makri, kani ka sanction ka ba nyo pusan hajar laispa la su hauni ujoni lengdo kum ka penci jungki nanta ka wei jung John Makri kador ka ba chilak arpo hajar kendai spa la su hauni diwat Makri nanta ni Fran Makri, Spiel Makri, Francis Khalaj kani kador ka ba arlak arpo saw hajar chispa la su hopi terus langdo kum ka perpot penci beki kani ka jong ka chimi no chili kador ka bachilak khalai hajar san spa ala su ho pendap lengdo nang ta jong ujar maring kador ka bachilak lai hajar kala su ho ni enbok tariang to enbok tarak ngirti ura kani jong dul maring biang kani kador ka ba saulak khandai hajar la su hauriki nongrum nang ta jong jal nongrum kani ka ba pra phondro hajar la su hau baya bas kemling do nanta kani ka wajong rani maring kani kador ka bachilak lifespan hajar laispa rani maring rohani artery project
kawai ka ba chilak lai pesan hajar lai spa kani kadai ka kawai nata kawai pat ka ba chongdor chilak arbu prahajar nyo spa kani kawai lasu kani chilak lai pesan hajar lai spa lasu hau ni yai bante leng do don raha pa chong kani ka ba chilak arbu prahajar nyo spa lasu hau ni banchan ding do nangta protection wall kani chong jal nong room kaba arlak prapunyo hajar sau spa ong ki bala su hanu kit lang mani nangta chong branson tang kiu protection wall kaba kador arlak prapu prahajar chi spa la su hanu Samuel nong room nangta protection wall jong ni jarmel makri kaba chilak sau pesan hajar la su hanu larang lemput nangta protection wall kani jong Fran makri Spill makri Francis Flight ni kedua haba chilak sau pun hajar aspa la su hau neu darmo dekhar nangta jong ka chimi nong chili kedua ba chilak sau hajar san spa la su hau pol khungjo nangta ka jong kani ka trin nong chili shil nong chili kani kedua ba chilak sau pesan hajar la su hau sunshine power ba cerong kini kertang kini bru ba mar chong ni nangta neu primus nong rum kedor kani ka teres jong primus nong rum kedor ba chilak san po wei hajar san spa la su hau ni Shanli Roy lingdo nangta katiris yung trenang room kador ka chilak chi hajar la su honiu Ivan Langrani nangta katiris yung Henry nang room kador ka ba arlak san pu ar hajar san spa la su honiu Ivan Lang rani hi nangta water tang kani water tang benengkong ka badon hani hapo paham lum semarlang kani la su honiu Ivan Lang rani chilak prapu hajar ruspa ka water tang baar kador ka chilak nyo pulai hajar druspa ka de hamlum badon la su hau nyo kamperani kani ka tangki water tang ka balai ka ba kador ka chilak san pu hajar arspa hapam them kani la su hau nyo kraw mensong nang ta ka wei ka approach route ka bi ong ben chna sro kata ki ong bala su hau ni umar biang lingdo te tangton chuchu nang ta kani chong dul biang dul maring Anthony Makri kani kade adequate dak kador ka chilak kharwe hajar sispa la su honeu kersan khamdek nangta ka dak outpon jong upai makri kador ka chilak sau hajar san spa la su honeu Fernan Sengkli nangta existing tadi fill kane ban penhe pathar kane ka kertiang jong neu still maring kuni mama chunga still maring ban penhe pathar kador ka sau lak nyoko sau hajar ongki kani la diap ka kam la diap pensu hau ni devis dekhar nata ba pen he pathar jong ni jer maring para jong ahe kador ka basau lak nyopus sau hajar la su hau mino sen sela nata ka pen he pathar jong al nong rum kador ka basau lak nyopus sau hajar la su hau ni karsha shan bor markhap tengok ong ye pi kini nang tasa kani ka water harvesting biang jong tre nang rum kani ka ba prapun ru hajar nyo spa la su honem mini roy lang put jong jal nang rum ka dor ka ba nyo po lai hajar praspa ndru po la su honio yu mini roy lang put nang ta kani jong jer marin ro ka ba chilak kharwe hajar sau spa prapo la su hau yu ha mini roy lang put nang ta jong jermel makri ka ba chilak khandru hajar praspa arpo jong jermel makri kani ro penci la su hau yu hamini ralam phoj nang ta chong ka rosemary makri la kani ka chila khasan hajar arspa andrupo la su hau ni Richester nong shli nang ta chong still maring biang ka dor ka ba lailak nyo pho nyo hajar lai spa la su hau ni Richester nong shli man ong yepi kini kiba pilihan kertang hane baro kiba kimderi kiba don hapo snong nga lada ki pio sngau lang ba kane ka media lada pio I te ngakwa ya piru ba pimdei benlong ki basak penon kam bakla ngimtip kane ka dijib don kam bakla na ka liang ki office na po ka office yang ka soil and water conservation department ne ngamtip la ki dei ba penon kam bakla ki basubu kertang ki briu jongi na po ki nong punya snong jongi na stir ban su ai kertang namar ka kum ka jing ka report yang RTI kapan iba kini ki dei ki ba dei sepok snong jongi
kide ki ba national jungi kide ki vendor ki ba national jungi namar ba hingi pak habakatu ke cushion ke ba ong tu RTI ban pan ya kitu ginang yo ki beneficiaries bat kumno kapisa basiu ya ki te ki suang dek ba ki la siu ki vendor ki ba dei na pok kasnong tata mekini ki beriu kim der ki nasional jungi ngam tip ki don na em hane partai ru hapo snong jungi te kini ki beriu banga pule hang ne kim don te lada phi don lada phi asngau ngakarpat ya phiru phim dei ben sya penan kam bakala ba haka katang jengno jeno kapan iba pala siu ha phi da ki lap te kane ka skim kadi nam ta ki baduk na kita ta ki nang rap tip ma ki pedan kam bakala haka ne orkom te kalong ke ba ni wan hang ne ban kerpat yang desi ban sim ban le tang kum kine ki briu ki badan kam ki ba pedan kam bakala ya ka hok jeng ki wei bat kum ju ya ki hek sarkar ki badan kti hak ne kam ngam ong babaro ki officer sarkar ki ba long ka ju ji long le se ki briu ki badan kum kine khnang ba kan long ka ji snang nam ta baro ki wei ki department ru ba kim de ban long hak ne kom bat kan long ka ji mentoi ru om tang na snong skoi kuna andre wat ya baro ki snong jong kri boy jengi ki ba pentelun ke kam nak buat ke office jong ka soil and water conservation kat kum ka report dengan RTI kami hap kandidat ru bat kane bat ka kam ka baki le siti sabar no ipi mentaro da piyai cepo sno jengi kedang peniyai ka kam kadon ka dang peniyai kedang pending ru ngarong ipi kum kini water tang kadon ka water tang ka bana ka skim ngamtip ka skim JJM ne ka skim PHE ne kat kum ka jing yathu kadai ka skim baki te na skim jong ka PHE Andre kata skim kata water tang la padan kam nam ta ka JJM ru entah wat la padan kam wan nam ta ka ni skim ru mendapat pilih kamno ka ni tangki kisu airong gila penlong bagi tangki thamai te kam dan jing kalong ka jing pher ka ba la pipek ka kum ka RTI report kalong ka balong very smooth kalong ka balong kam dan jing deko hane hatai handai ka kam harati pat ngoi phi ka ba mlong ka kum ka report jong ka RTI ki ba ki la su gane pesa ko magijar kartang mane ki bam dere pon asnong jong khoi kuna tang baki ong baki di vendor nang tai ti ki ka pisa ki la dep ten i hang tu kat kum ka report ba ki la dep su na du snam ar hajar ar polai hadu ka cash ka ba ki pen i ka transaction ka bla su hau tau ta ka de na du snam ar ha ka face ka ba ar o ka face ka ban kong ki pen i ba la dep su na du snam ar hajar ar polai hau nadu snem arjar apply hau snem hau benai ba basan kum tahi te kani ka face ka ba arpat ki pen i bala de suna du snem arjar apply hi hau benai agos baro te kani pisa nadu jela pen de i bala de su tu baru bro de nadu snem arjar apply hi bro wanang ne ban tendu ya dusi halar ko we ka phang ka ba ha pu snong tui ka don ka ta ka project ka ba ai na ka sui water vision mo mo chong ba ta Tiếng Iwan sini ben bentuk yang disi ben yo bu ya kata ke komplit. Mar ha ka ba sedang ya kani ka projek ni ka skim. Ni na kalian di sinong ngim jam don kata ka. Torbar na ka meeting ba long ben tip ba. Ya baru kita don kerjang ha kata ka projek ka skim. Ti kumta akan halor kani ka phang. Hadin ba ngilayo ka jingtip ni lalik kong ban pendu ya di besar di bahe jong ketika selan conservation baradin naki ki ai kata kawai ka kot lani ka list ka badon di kerja jadin kata ngina kan yang tungi di badon kerja na badon bisa kata yang minta balik kontrol kita jadin kata pat iwan ra abiang sa kuwi kalis ang ta kadon ka kerteng tehadin kata ngingim hun ang ta kadon ka kerteng kadon rupa amau ta bangi nakaliang jungi ngaro ngampriang de kata ti kunta hi kata kala ya kunta hadin pat habangi la yo i ya kawai nya ki kot komplain bala pai RTI de wi ba ang ta pat ni Mio jintip ba kadon ka keteng jung don sa kuwi keteng jung ni ki parlok jung ni ki bayo don lang tahan ya hangta ki inisiatif ba ya kata ka projek la de pentre kadon ki sanction amau ki biang ki don ki jakar ki biang tang banda la ya pitu ba hangta ilalap ba
kajing tri kamlong kumbala la tho ha ka tu ka kot RTI ka la pau do tu bak ke kum tang wan hang ne kwa ba baro ma phi ki bayu i ba ki ose ka ne ba kamdi banja kum ne la da don kono kajing pentri kono ka skim ne ka project sno ba kadi ban long yaj be lang ba ka dor bar sno ne lang ba jong ka office ru ban pentip syaki to ki brio ki badon ka karte ba kidi ban le ba ka ju kopor ibu ya kane ki kerpat ya ki bor ki bhalor kam tam na kan yang di si office ba kin pej bene ban kin wan ban le ya kata ka jurip le ne ka survey ne ka inspection ka bai hap ne ka ba mi hap harangkat ke jing don lang jong kita ki beneficiary kanang ma bakiru kin yatu hok bat kin batai hok ya kata ka jaka hai kisna kat no kiyo kat no jaka ka don ka jaka ba ki di yo je ngana ka liang junga ka to so pi ro ki ba pej bat bi ka ni ka kubor ba hadin habut ba kan ni kam di benja ka kot bala ai da ka FIR mo la RTI la pentrai de ki be ba de pentrai tang ba klem trai pak ba dia kasmi katarik ba takum ba pej na katu kot RTI kala dep siu pemen ya katu ka kerteng juga hatu bujaka kading ha tarik ok khanyo tarik bani bapra hajar atulai takum ka kajing cham kajing chi chu i hachnong thau kolong kadi ka de skin kata skin nabat kolong katkum kajing chi trong bamuj ha ka video trong ka RTI ma nadu basdang baterai kam meeting kajing panchai ha pajba ka kajing panchai ha kitu kitrai panong jo ki beneficiary mar chai ka hadu menta bong barnuan ni hani ka klip mat pro kolong kajing sa rudum ba marpei ke kolong chitan chiling ki ba yawan lang hani ba semran lang ba elang belong bakwa batip hadu belong katan rai ka hok lahiki mar ka jiji long hachnong ka thau menta marsun wan ka tu ka RTI marsun pau tu RTI la sedang gi ba pantrei la sedang gi belong ba panle ka kam ka belong kata ka kam ka belong klem ka jing tip klem ka jing pentip ya kitu pitrai ki ba pantrei ki ba trei ro kam tam belong ka pau hatu ka RTI ba kakam ka bala dep na du hajar apply dari ki dang pentre menta artat ka office ru ka klem ai ka tak kerja ka panchai ka hearing lane ki boong bolong ki ka skim ka yaj menta klem ka audit klem kini kita nakaliang jungi kum bawan hani ngisa ka jing longo ka jing objektif bolong sa dum takadaw ngisa wan hang ne ba bumi artat bangi ke panpau ka media kumne ya kata ka pisar ya i ya ke jintre tempan tre tiki ong hang tu pada ki apo RTI pada ka pisar la dep ai ka kam kala dep pendep na du ar hajar apo ar apply te ngi sulungo kan ba kata ka kam la dep kat ba ke jintre de umdan na te ngaku aban ong ban panpau ke jing si ba kat kum ka hok jongi ki nong yo ni de ben yo ya katu ka pisah la sai la si mo ladangi apply nipan na kajing yarap na kasurkar jong ya piti la dep ai tena duta prosnem kapisa la dep ai kajing tre la depan tre kinong ta tang ngimi sure ke skim marba kat ba hangi pada kampoi kata pisah kampoi kata kajing tre di kabae yang ba ladangi pan jing yarap la syal si ngimi su markin saong ba la dep ai tangata ngalong ba karpat ba ni kinong yo ngi de ban yo ya katu ka hok kat kum ka jing a jong government ban yarap ini di hidup isu rep di ban yo ya katu ka pisah ngadang yo kubar ni stayau hidang sedang penrep din bala rep stayau untuk sedang penrep tapi long tiap re ya kata ka yo yung kata skim te long itu ginong ya labis nang mesdang penrep dan sedang penrep te don gi bahing sam gi ba ong hadin ba katu ka kam jung me kadang ya ja kes te sange chwa te tang kata Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habatiru atau kau kamlu ka umpanyang kadut, pej ya kashab plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam don ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya